Kasinjok ki kinthai Balang Catholic Zone 7 kalapin her ya kalama Rakhe ya kasingi bekerpang jong ki Longkmie ka Women's Week kabelalong ars ngilenter ha ka arpusan bat arpun retere kuleber ha solat Parish ri Bhoi district. Leple ya kini ka jing Rakhe katayau ki Longkmie da udi ke pariat bat lapin kot do ba Charles Marngar MLA bat MDC kamawati ha ka arpun retere kuleber. Ki Longkmie ki layata ye ki phang ki be day bat kani ka juk menta ki ba kanthom kasan perkhat thamai ha kalyang ka jing start ki kor ki bor technology ban kanjo shakabha ban rap bor shin rang bat kanthai ki Longkmie ne ki santli ki parish sning maubri umbir solat bat ka maulasnai ki lawan ban shimenta da ka jing shithem shakani ka lumpong layo ki jing hikai bat jing ai jing bot na ki phadar ki sistar bakumnu ki Longkmie kin la ban penwan dor ya ka long yeng long sem Kabayalam ya lasur syadu ka jinyam Henry ya khmat ujisu ka don ka jing kermen bar ka don ka jing shania ka baskam hadu kata komta wadap deng ki jing ka jing janjar ki jing do jing kermen bar ki jing kuslaimen sim ka don brabor ka jing kermen lada ngi shania how play lada ngi ngek how play lada ngi IT lot how play ni yoi kanuksa nakamaria bakamata kibadon kata ka jingek ka baskam how chris klio shisha ya kata ka jingek ka jongki da klio piang ya ka jing pen yaw Lazarus shushu kane ka gospel mental ka sni ka jingker men barka a jing shai barka a jing shampang yangi bahaga ka yam rudai ublay ubalong kan ran ya ka jing ka jongi baro namar kata ni don kam ban ringkat bau dry kenang bengila ban plat ringkat bau dry kombau jisu kom ya Lazarus ban mi na po jintam haka juga rukom ujisu ukentu yanga ukentu yapi ukentu yangi ban mi na rukom emba menta haringkat kejing ngausi ban kejing janjar kejing ngau dia kejing kuslai na ba don ka wei pat ka rukom haringkat kejing kermen berkata kedai kejing ringkat bradulay ringkat bat ujisu Christ ha ka sngikut ha ka por min step la pelong da ka jingnya mas pakut da uling do soblay Calvinus majaw ringkat u soblay John Paul's imsat bat soblay Leo Yaubor parish priest ko solat parish lapen kop buram ye kinongkit kambarim jong ka sengken thai Balang Catholic Zone 7 ki balatere shitam baro shikata ban lum ban lang bat ban pen klan ye ka sengken thai na ka benta ban pen klan ye ka jing shakri ha ka balang ha baro santli ki parish Lapin ipo iping ru hakate kasngi lingba ki sur jingruai ki jingshat bat ki drama ki bakit jingmut balapen kre da ki Longkmie.